Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden kari Russia Vladimir Putin ula Pynrem jur Halor ka Jingsiat Pyntriem ha Pahalgam Jammu and Kashmir ha kaba arusan wud kinong man jungok kai bat uwei utrai jela kilaklat no naka Jingsiat ha ki Riew king atyar. Ya kani Vladimir ula kren yo menteri rang badu kari India Narendra Modi lingba kapun. Kani ka Jingsiat kalong ka bakongsan na marbatang hadian kendiat por kisur na ka sorkar Pakistan kila kentu ban ya kendu lang bat ka Russia bat China ban tokit Halor kani ka Jingsiat Pyntriem. Ka Kremlin ka penbenaru bau Presiden Putin ula pediang ya ka jingkot na Modi ban wan jungo ya ka India. Ki armut kinong yalam kila penpawru ba ka jingya day ka bajan na pedeng ka Russia bat India kam shimla shakta da kinu ki jingyalam ki banashabar bat karang ya chakhaman. Presiden kari Russia ula penpaw ya ka jingsngausi ka bakraw Halor ka jingklat no jong kilanon bat ula kentu ba kitu ki badan kti bat kentu bru ya kitu ki ba Kyrshan ya gani ka kam Pyntriem day ban pencitam ya ki katkum kaan.